ngala penmi ia ka kot jirwai sausur sakawai ka banta ka basan ngangai don pen jong pi hamtam i ba bi bhai ka jirwai ila long i we na ki student jo ngala ban on ila long kpa re ila shahi kai to ni solfa ha ka por nga treshane ila sha sitong lambat ki prab nge sene hamol sna ngil ai ge hi kai bat hadu bakinda hadu bingina dep and pendep ge hi kai bat ya kan mau I je ki man bang ayo I ya ka jangrin dia ka ba pi ai ha kita ki por ya kan mau I je to ko por ngai wo yo ble ba ngala ban le ge ne ge jing tre ge barit mre ge de ge bentah ge ba kraw hadu kata kata dengan la prenya ge ne ge ko jirwai sausur la de pelak ya ka bat ke jirwai ne ki don hadu sau pe lightly jirwai sausur tadapi pha chna sausur ha ki nong chna tang ke we ke jirwai pinlut bun spa namar ban type ban pha print computer ban edit de ke ne don sau politely ke jirwai ke jirwai ke ba labun but ngadon ke jinget kalau ke cengker kui pikum ke balangara tang ke wei mde bangara ban terwahan ne pin sayo agi wei pat ke jingseng te kene ngara kerpang ban ai persen ya ke balang sabuda te mano behika jirwai mentah ba to itai bayal itai behika jirwai mentah in chimne de ko jirwai ai na gamta ke balang hangne te man ba pilong jingseng sajit nang ne la da don ki jirwai ki ba phi adai pi I adai sar wai da ginde ki jirwai han ne tengah khot I ba pin plian ya ke ne ka jing a sngop ha junga na gam ta ka balang ruble blend kat khu ka pang ta toy lason to chen ni ku bai ba to khu bless you